Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Process T Sawkmie ha ka 4 tarik u Nohprah 2022 u la plie paidbah ïa ka jingkieng ha Block 13, Lum Swer, Mawlai Nongkwar, kaba la mang pisa 11 lak tyngka na ka MLA Scheme Special Rural Work Programme jong u snem 2020-2021 bad sa 10 lak tyngka na ka Chief Minister Special Development Fund jong u snem 2021-2022. Kata ka jingsngewkmen, ka jingsngew ïa U Blei, namar ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu ïa U Blei. Ngin khot noh mynta ïa u ban, kumba ka jingkyrkhu. Ban lang baroh. Ki nongkitkam jong kane ka dong ki la ïathuh ba kane ka jaka ha ki por ba mynshuwa ka dei ka jaka them kaba jylliew bad kaba don ka nala kaba heh bha. Bad lyngba ka jingpynsngew jong ki ha u MLA, kane ka jingkieng ka la urlong bad ka la pynsuk haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong ha kane ka dong. Namar ba ka lynti kaba ki ju ïaid baroh shi katta ka dei na ka jaka jong ki riew shimet. Da ka jingshna ïa kane ka jingkieng ba thymmai kan pynïasoh ïa ka surok bah National Highway bad ka dong Lum Swer, Block 13. Kumta kaba ïadei bad kane, u Rangbah Dong u Bah B Swer u la ai khublei bad u la pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa u MLA uba la shahshkor ïa ka jingud jingnam jong ki nongshong shnong ban pynsuk ïa ki ha ka leit ka wan bad ha ka rah ka rong. Ha ka jingplie paidbah ïa kane ka jingkieng la sakhi lang da u Rangbah Dong u Bah W Swer, ki nongkitkam jong ka dong Block 13 bad ki paidbah nongshong shnong. Te ba kyrpang ka jingkhublei ka leit sha MLA jong ngi Bah P T Sawkmie, ba long briew shisha, uba uta ba ngi lah ban ong u briew ba shisha, u briew ba rangbah, bad u briew ba don ka mynsiem na bynta ban shakri bad ban trei na bynta ka bha ka miat jong u paid nongshong shnong jong ka Mawlai bad jong ka ri hi baroh kawei. Te U Blei nang ïai don ryngkat bad phi Bah, nang ai phi ka met kaba shait ba khih krat, bad phi nang ai phi ruh ka jingstad ka jingshemphang, bad phi nang lah ban trei kham bha shuh shuh na bynta ka bha ka miat jong ki paid nongshong shnong jong ka Mawlai bad jong ka ri hi baroh kawei. Te nga ai khublei ruh ïa ki nongkitkam jong ka Block 13, ki executive member jong ka Block 13, bad kumjuh ruh ïa ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar. Hooid, ngan pynkynmaw ïa phi ha ka por ba mynshuwa ba dang long rangbah shnong i Bah R R Thangkhiew, ba la leit noh na kane ka pyrthei. Ha kato ka por nga long deputy rangbah shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Te ha kato ka por na kine ki nongkitkam jong Block 13 ki la wan ban ïakynduh ïa nga bad kumjuh la leit kynduh ïa i Bah, na bynta ban ïakren ïa kane ka lynti. Namar kine kita jaka ba ki la byrngem ba ki ong ngin khang shi khang noh, ba ngim shah shuh ban pynïaid na kane ka jaka jong ngi, ba ngi la donkam ban pyndonkam noh. Te ki la wan sha ngi, la wan kyrpad ïa ngi. Hooid, donbok to ha kato ka por ba nga dang dei kum deputy rangbah shnong, la shim khia ïa kata. Ba nga la kyrpad ïa i Bah ba kumno ngi dei ban pynurlong ïa kane ka kam hangne. Namar kine paidbah lada ngim ïoh shuh ban ïaid na kane ka lynti ba ki ai sngewbha kita kita jaka ban ïaid shipor, ka long ka jingeh kaba khraw ïa ki, kim don lynti nangno nangno ruh ban ïaid. Namar kane ka long ka them bah mynshuwa, ba them bah shipor. Phi la ïohi te ki siej ba mih hangtei, nangtei shipor na kane ka jingkieng dang don kumba 30 phut ïa shipor ka jingjylliew. Te kin ïaid nangto, na shna da u step ruh ka la long ka jingeh kaba khraw ïa ki ba kin kiew ban ïaid ban ïeng, la tah bha ïa ki. Te hooid, na kata ka jingkren ka jong ngi, MLA jong ngi long briew ba sbun, ba u briew shisha, long briew rangbah uba trei shisha na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ba ïohi ka jingeh jong ki paidbah, ba kwah beit ban ïarap ban kner la ki kti ki jong i na bynta ban lah ban ïarap ïa u paid nongshong shnong jong ka Mawlai. Te na kata ka daw i la wan bad ngi ban wan ban peit ban survey ïa kane. Hooid, ka jingtrei ka long kaba la heh bah. Bad ba ngi la ïa pyrshang kaba lah ban wad ki skim na kiwei kiwei department, hynrei kam lah ban ïoh. Namar ba kane ka long hi ka la long lynti shnong ban rung shapoh ki dong, kam dei shuh jong ka PWD. Te i Bah da kumno la i wad lad wad lynti da ka ha khatduh mban sien i Bah i la hap shu ai la ka ai noh da ka MLA scheme. Kat kane ka jingtei phi i ban ai ïa ka MLA scheme kam dei kaba suk. MLA scheme phi tip hi ha kato ka por dang jop i Bah lei ïoh 2 klur mo shi snem. Ka Mawlai constituency kaba la long ba heh bah na constituency ba don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka area jong ka da kumno kumno ka la long marshiteng ïa ka Shillong. Ki jingdonkam kiba bun ba ki shnong kiba thymmai ba mih man ka sngi. Ki lynti ki syngkien ki donkam, ki nala ki footpath, naduh ka light ka um, baroh ki jingdonkam ruh ba donkam hapoh Mawlai. Hynrei don bok shisha ba ngi ïoh i Bah Pati Sawkmie. Lada dei kiwei, la dei ban ong kein kumba kito ki MLA ba mynshuwa, 10 snem pat ba ngi duh i Bah ba im khlem wan ban long MLA ha kane ka shnong ka jong ngi, ka jingduh kaba khraw jong paidbah. Namar ba balei ïoh kito kiwei ki MLA kim nud ban ïakynduh ïa ki briew. Namar ki la tip ba shisien ba ngi kynduh ïa ki briew, ka jingdemand kaba shyrkhei bad ym lah da lei lei ruh ban pynlong kam ïa ki jingkwah jong ki paid nongshong shnong. Hynrei ngi ïoh ïa i Bah, i Bah i long u briew ba trei shitom, u briew ba la aiti met bad mynsiem na ka bynta ban shakri ïa u paid nongshong shnong jong ka Mawlai. Na kata ka daw i trei shitom dang step in mih na ïing ban shang ïa ka shnong Mawlai baroh kawei, ban wad ki lad ki lynti, ban leit kynduh ïa ki nongkitkam shnong, ïa ki nongkitkam balang, ïa ki riew shimet, ïa ki skul bapher bapher, ban lah ban kner ïa ka jingïarap na ka kti ka jong i. Katta katta ki jingbun ki jingïarap kaba i Bah i la ai ha kane ka shnong ka jong ngi, ngim lah ban mutdur shuh na ei ei ïa kane ka pisa ban ai ki jingïarap ïa kine na ita i MLA scheme ka jong i. Kumba phi tip ba i long tang u MLA i don ha ka liang pyrshah, im dei, im don hapoh cabinet, im dei minister. Bad ka scheme ka jong i ka long ba i thik ba i hap ban pynlut na ka MLA scheme. Hynrei ka jingtrei ka jong i kaba la long ka bor ba ki minister ruh kumba ngi ïohi ha ki YouTube ba kiwei kiwei constituency kiba don MLA jong ki ba don hapoh cabinet ba long minister ruh ym pat lah ban trei kumba trei MLA jong ngi napoh Mawlai. To ainguh ïa U Blei, U Blei la sei kyrpang ïa i Bah ban long ban kit ban bah ïa ka shnong jong ngi. Lada U Blei um ai ïa i, ngi ka shnong Mawlai ngi la shah ïeh shrah kumba la long ha ki snem ba la leit. Nga kynmaw ba ha ki snem kiba la leit, ha ki por kiba la leit, ne ha ka kti jong ki MLA jong kiwei hapoh Mawlai Nongkwar, hapoh nga dang kit kam shnong hangne, ngi ïoh i jingtrei na ita MLA scheme iwei ar tylli eh. Mynta naduh ba wan i Bah ngim lah ban ïoh kumba la ong i secretary mynne. Jingtrei jong i Bah la jan man ki block ba don hapoh Mawlai Nongkwar ngi la ïoh lut. Ka long ha ka lynti ïaid kali, lynti ïaid kjat, ka long ki nala, ka long hi jingkieng ban cross, ki don ki phut wah kiba don ha kine ki shnong ki jong ngi. La bun bah ki jingtrei ba ngim lah ban ïoh, bad tang ha kane ka Nongkwar jong ngi ruh i mat da kheiñ lut baroh ki jingïarap ba ai i Bah. Ha kane ka kynti ka term ka jong i kaba mynta i ma la tam ïa ki klur ruh. 1 klur la tam shaneng. Te sa kiwei kiwei ki shnong ba don hapoh Mawlai, kiba heh ba heh, ki bun ki shnong kiba dang mih shnong man ka sngi, kum ki Mawïong, ki Mawtawar, Umshing, Mawkynroh, ki Mawroh, kiba bun bah ki shnong kiba hap theh ki scheme na ka liang ka jong i. Hynrei i la leh bha shisha ïa ka shnong ka jong i ba i la ai kaba bun na kaba bun tam ha ka shnong ka jong i. Ba nga ngeit skhem sha kiwei ki shnong ruh kumba nga don lang bad i ha kti ha kjat, kiwei kiwei shnong ruh ki ïoh kumjuh ïa ki jingïarap kumba ngi hi ki Nongkwar ngi ïoh. Nga ngeit skhem ba kane baroh ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. La kyrkhu ïa i kyrpang ba in lah ban pyndap ïa kine ki jingdonkam jong ki shnong kiba don hangne hapoh ka Mawlai ka jong ngi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki paid nongshong shnong jong kane ka Block 13 bad kumjuh ruh jong ka Nongkwar baroh kawei, ba phi hi ha kane ka kynti ka ban wan 2023, sa tang ar bnai ka la wan ka election ba ngi dei ban leit thep ïa ki vote ki jong ngi. Ba phin ai ka jingkyrshan ka kti kamon ka kti kadiang sha MLA jong ngi, khnang ba ha kane ka kynti ka ban wan lada ka long ka jingsynei ka lei ka jong U Blei, i lah ban don ha ka cabinet, in ïoh ka minister rank bad ba ngin lah ban ïoh ki jingïarap lai shah, saw shah, 10 shah na kane ba i la dep leh mynta ruh ïa ki shnong ki jong ngi. Ba ngi i kiba bun bah ki jingdonkam ngi dang donkam ha ka shnong Nongkwar jong ngi, ba kumjuh ruh sha kiwei kiwei ki shnong kiba don hapoh Mawlai. Ngam ju pyndur ba ngam ju poi pyrkhat ba kane ka surok kan poi shane. Ngam ju mutdur na Blei, ïing i dang duna. Bad kum la pynpaw ri ba wan seng mynne, kine kiba sah ha kane u lum swer ki ïaid lynti na jaka ki briew. Ba nga tip ki briew katno eh ki lah ban ïaishah. Kan sa poi ka por ba kin die noh ïa ka jaka ka jong ki. Ngam tip ba bun ïaid lynti nano kata ka por. Lada ki trai jong kane ka jaka ba ki ïaid ki la die noh. Hap pynthied da helicopter. Te ki nong lum swer. Te MLA ban ïa ba pynthied helicopter la suk ba ai da ka surok. Ngam poi pyrkhat ba kan long kumne. Bad hooid kumba la ïathuh mynne na sdang ba u MLA barim ruh u la noh synñiang 5 lak tyngka ban pyntrei ïa kane ka surok. Bad ka wan ka jingpyrkhat ha nga, balei bym trei dep? Balei bym trei dep? Ai tang 5 lak. Bah Pti Sawkmie ai 21 lak, la dep syndon. Ka wan ka jingpyrkhat ha nga, balei lehse dang duna vote tang jane. Yn ai 21 lak bad 5 lak long 26 lak, yn ïoh vote katno? Hynrei kaba nga sngewtynnat ïa u MLA jong ngi ba dei, um ju ai jingïarap, um ju ai surok, um ju ai kano kano jingïarap sha ki paidbah ban ïoh vote. U ai ba ka dei ka bynta ka jong u ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Khlem da kheiñ, i dei shnong iba don 10 ïing ne, 20 ïing ne, iba don 10 vote, 20 vote, haba u paidbah u mad ïa ka jingeh, haba u paidbah u donkam ïa ka jingïarap, u MLA jong ngi u long uba kloi ban ïarap. Ba ngan ong ïa phi, haba long MLA Bah Pti Sawkmie, ka expectation jong ki paidbah, ka level of expectation jong ki paidbah ka high bha. Ïa ka jingkhmih lynti jong ki paidbah ka jur bha. Namar balei? Ki tip ba lah ban leh. Sien la ong Bah Pti Sawkmie ngan leh, mut kheiñ beit ap tang ka por. Kumba ong i Bah Tibok mynne, ïa ong mynno dep ne ka surok. La shu dep la ka dep. Hap la dep te i ba shu dep la ka dep. Hynrei ka jingtrei jong shitom jong MLA ym don ba tip. Kata ka dei ka level of expectation jong, ym dei jong tang ka dong Lumswer. Ka Mawlai baroh kawei ka high bha. Namar balei? Lah ban leh ïa kata. Bad ngi sngewthuh ba kum MLA u don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki paidbah. Bad ha ka jingshakri paidbah don ar jait ki nongmihkhmat kiba pynlong ïa ka kam shakri paidbah kaba nyngkong kum ka passion, kata ka jingïeit. Kaba ar, kiba pynlong ïa ka kam shakri paidbah kum ka profession. I don iwei i longkmie, ïa nga naduh ba nga dang samla, ka passion jong nga ka long ba ngan long nonghikai skul. Ba ngan long nonghikai skul. Ïa kam pher la ka tulop ka dei 2000, 3000, 4000. Nga kwah tang ban long nonghikai skul. Ka thrang eh da ka mynsiem ka jong nga. Ngam kwah kam sorkar. Haduh mynta te longkmie i hikai skul. Ïa haba don ka passion, ka jingïeit, phi ïoh ban ai ka jinghikai 100% ïa ki khynnah. 100% phi ïoh ban ai ka jinghikai. Commitment ka long 100%. Dedication. Hynrei haba shu pynlong tang kum ka profession ka kam te, la shu hikai tang dep. Kut bnai la ïoh tulop. La kut snem khynnah ka ïa fail, ka ïa pass, ka mei dep shatu. Ka mei khreh kot ka ïa dep. Dei tai ong, haba nga don ka passion, haba khynnah ka la ïoh result, ki don na pdeng jong ki ba fail, ïa nga pang ka mynsiem. Ïa ngam shim ba ka dei ka failure jong ki, nga shim ba ka dei ka failure jong nga ka nonghikai. Nga shim jingkitkhlieh ïa lade. Kumjuh ruh u nonghikai bad u nongmihkhmat ka dei kajuh. Ka dei ka passion ba make a difference. Bad ka sap. Te haba dei ba kane ka surok, na ka liang jong nga hadien ba la wan na ka liang jong Babu, ryngkat bad ki rangbah ne napoh jong ka block Khanlai, nga la sngew shitom bha, pyrkhat bha haduh katta katta, namar ba haba nga peit ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka, la ba dong ka nala kaba heh. Ba ka long rnap kane ka nala. Haduh katta ba shen peit, na ka liang jong nga la duh jingkmen lypa. Namar ba ym i lah bor, ym i lah sor ha ka jinglong MLA jong nga. Hooid, te dei na ka liang jong ka skim jingpylldi, ym don jingeh na ka liang jong ka skim pyldi. Dei nga la pyrkhat ka long ba na ka liang ka pyldi ka eh bha ha kane ka sngi mynta. Namar ka pyldi kam don pisa. Don nangta na ka liang jong nga ruh, nga don sha ka liang jong ka liang opposition. Ym lah ïa kaba na ka liang jong nga ban convince ïa ka pyldi department ban ai jingkieng shane, ïa dei ban surok shane, namar ka bun ki long ba na ka liang pyldi ka concede hi ïa ki shnong ki thaw. Nga la shim jingeh bha. Nga la shim ïa ka risk na ka liang jong nga haduh ka por, nga ong ïa Babu, ong to na ka liang jong nga ngin leh shitom ban pynurlong kam ïa kane ka lynti jong phi, ïa kane ka jingkieng jong phi. Kaba na ka liang jong nga nga la sngew khia bha haba ki thuh na ka liang jong ki. ba ki trai jaka kiba ki baroh shi katta ki ïaid. Mynshuwa ki ïaid lang ïaid lynti nangta na poh karkhana nangta kumto, sa wan ha shane. Te mo hap kyllain kumto shaduh shane ka liang. Trai jaka ki ai ka por, ki ong peit. Na ka liang jong phi, phim lah ban shna hapdeng jong kata. Na ka liang jong ngi ngin sa khang noh. Te nga la shem jingeh bha. Namar order la shai, order la ka liang jong ki trai jaka ki la khang. Ka long ka jingeh hi na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat. Te la rai ka ban sdang. Bad hapdeng jong ba bun ki jingïaid lynti na jong ngi, ka ngi skhem ka slem ha kane ka jingtrei namar kaba la heh. Jai pa jai ki la ïaid ïa kane ka jingtrei. Bad ngi sngewkmen mynta ka sngi ka la poi sha ka bynta ïa kaba ban plie ïa kane ka jingkieng nangne na poh National Highway shapoh Lumswer. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na bynta ki nongshong shnong jong ka Lumswer. Ngi skhem na ka liang ki nongshong shnong. Na ka liang jong nga hi ha i bor barit, kum u nongmihkhmat la pyndep la ka jong ka bynta. Ka shong pat na ka liang jong ki, hato na ka liang jong ki ki don em ka mynsiem sngewnguh, lane ka mynsiem ka ban, lane ka mynsiem ban ïakit ïabah lem khnang ba ngan ïoh lang ban biang sa shisien ban long MLA jong ka Mawlai constituency, ka shong ha ka bor pyrkhat bad ka mynsiem ka jong ki. Te ha ka jinglong nongmihkhmat jong nga ha kane mynta ka, kane ka 5 snem, 2018 haduh mynta 2022 la jin kut. Ka lah ban ong ba ka na ka liang jong ka Block Khatlai ka long ban bok haduh katta katta. Ha ka jinglong MDC jong nga nga la ïoh pynshna ïa kawei ka lynti nangta na poh u Ïong Lum Kharkongor. Ka don ka lynti nangta na poh, ban rung shane shapoh ka karkhana shna kali na Lum Kharkongor ne nangta shapoh shatai. Bad ynda sha ba dei bad katu ka don sa kawei pat ka rnap nangta, dei ka wah ba hangto, ka don thmu. Ba don thmu hi la kumno kumno ban sa pynshna sha ka jingkieng ïaid kali. Bad ngi skhem u 2023, sngewbha U Blei ba ngin jop biang. Ki lynti ba ban kham pynsuk shuh mynta ïa ki nongshong shnong ne hangne Lum Khatlai bad kumjuh ban pyllait mynta na ka block nangta shadok. Ngi sngewbha Lumswer nangta Lum Kharkongor da ter nga i kumto ha ka por mynshuwa nga la pynïoh ïa ka lynti ïaid kali nangto. Nangto ba ngi shna ka jingkieng, nangne ka sbih sbih nangto, nangta ka sbih shatai ka jaka. Te ki lynti ba kata ka sa urlong. Lada na ka liang jong nga sngewbha U Blei bad ki paidbah jong ka Mawlai constituency kin phai biang, kin khmih biang, kin shaniah biang, ba kin jied biang ïa nga ban long MLA jong ka Mawlai constituency. Nga sngewkmen ha kine ki sngi ba nga rung dukan sha ïa u Hingkong ha kine ki dukan hangne shapoh, shane shajan shane Block Khatlai. Ïa baroh shi katta ba ngi shong shatai ka jaka. Khamtam ha ka por slap nga la i ïa ka jingktieh, nga la i ïa ka jingsniew jong ka surok haduh katta katta. Ym lait kali naduh ka eh jingpang shitom jynjar. Naduh phi leh phi ong nga sngew, nga da sngewkmen ba nga sngew, ngi sngewsuk haduh katta katta. Bad na ka liang jong ki hi ong ba election ka sa jia ka la wan, bad ngi skhem na ka liang jong ngi nym klet ïa ki jingleh bha jong phi ka long sha kita ki bynta jong utu u Lum Kharkongor. Ong to khublei shibun eh ïa ka jingkynmaw jong phi. Bad ngi skhem, kumba mynne ngi skhem kiwei kiwei ruh ngi skhem ba kin peit ïa ki kam ki jam kiba nga trei ha i bor barit ha kine ki 5 snem. Nalor kane ngi da ïoh ruh mynta ïa kane ka lynti ïa ka jaka shatai shapoh lum, shatai u lum jong Kong Meslin War. Lum, u lum Kong Meslin War kumto ter haduh i kong hajan ïing jong Kong Sara. Kong Sara mynne la don hangne, shi Kong Sara kumto. To la ïa khmang ai khublei ïa Kong Sara. Kong Sara bapli bad hapdeng jong ka jingbun kam. Na ka liang jong nga ngam shym ïoh ban pur kyrpang, hynrei nga sngewkmen. Haba na ka liang jong i la tip ban plie, na kumto na ka liang jong i ruh, haduh ïing jong i la ïoh ban shna. I Kong Sara ka mut u lum Kharkongor, shi shapoh u lum jong Kong Meslin, ïoh ban shna mynta pat hangne u lum Swer. Lai tylli mynta ki, lai tylli ki lynti. Kiba na ka liang jong nga ha kane kynti mynta la ïoh ban shna hangne Block Khatlai. Shuh shuh, bad shen ba jingshisha baroh shi katto na ka liang jong ngi ngin ïa ap ban shna sa ïa ka. Sa ïa ka lynti kaba dei jong kaba ïeit Bah Hep, Bah Hep Nongrum ba khot ïeit. Na la Bah Hep i la khlad, la shim noh ïa i. Ngi la kular na la jong i ban shna ïa kato ka lynti, ïa ka lynti sha ïing jong i. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la ap ka por shi ka por, ma ka liang jong ngi ha ka por ba dang im mynne pyrthei, i kwah ka lynti ïaid kali. Hynrei ngi skhem na ka liang ka dong ym shym la ïa ka ban pynbeit namar ka don jingeh hi na ka liang ka dong. Ma baroh artylli ki trai jaka, baroh artylli ki trai jaka na ka liang jong ki, ki don ki bym, la don ka jingrit, rit jaka jong ki kam long kaba suk ban ai. Na kata ka daw ym shym la lah ban ai ban ïoh ka jaka. Pat ha kane ka sngi ngi skhem kane, na ka liang jong ngi la pynkhreh. Mynta ngi sdang noh mynta sa ïa ka lynti ïa ka jaka. Nangta na poh ïing, na poh ïing hangtei na, hato ban noh shapoh ïing jong Bah Hep, haduh ïing lok ïing haduh hangtei. Ngin ïa peit katu hangto, kaei kaba donkam ban leh na khmat, ngi donkam kyrdoh. Bad kumjuh ruh nangto pdeng ngi sa ïaid mynta haduh ha ïing jong i. Te kaba mut hangne poh Block Khatlai. Te kumba ong Bah Nah, Na ka liang jong nga hi kum nongmihkhmat ngam ju peit mynta ka long ïa ka jingshong ki vote. Lane shong mynta ka long ha ki nongshong shnong ki don katno. Nga ka long responsible leader, responsible politician, responsible MLA. Ngam ju peit ka, nga peit ïa ka jingdonkam paidbah. Mynta kane haba dei shapoh Umphrew, Umphrew ki don ki nongshong shnong. La kumno shi nongshong hapoh, la hapoh kumno, la kumno 120 ki ïing. Mynta kane ngi la ïoh sanction haduh 4 klur tam ka pisa shatai shapoh Umphrew ngi la ïoh sanction 4 klur tam. Kaba na ka liang jong la pynleit shitom na ka bynta jong ki. Bad mynne, namar ngi i ka jingkwah ba ki paidbah kin suk kin saiñ. Kata ka dei ka jingmynta jong nga kum nongmihkhmat ban peit ïa ka bynta jong ki paidbah ha kaba dei bad ka roi ka par. Te ha kaba dei bad ka Nongkwar, ka jingshisha ngi la pynkhreh ïa ka house connection. Na la ki daw ka jingbit pynbiang, pynbit pynbiang, pynbit pynbiang na ka liang jong ka house connection, ym shym la ïa ka ban pynbiang pynbit. Bad ngi skhem hi, ka por hi ka sa batai lano ngin pynbiang pynbit. Bad nga ong tang kane kawei, kumba ong mynne na ka liang paralok. Haba dang long na ka liang jong nga kum MLA, ka shnong ka thaw ka jingmyntoi ki nang wan. Bad ngi skhem na ka liang jong ki nongshong shnong, khamtam Nongkwar ka la heh. Bad ki sngewthuh kham bha ïa kata. Ngi don 15 tylli ki block hangne. Ngi la pyrshang 15 tylli ki block. Ha i bor barit iba ngi la kner ïa ka kti jingïarap na ka bynta 15 tylli ki block. Ngi la pyrshang ruh na ka liang jong ngi ka long ba hanrukom la ka dei ka jingdonkam paidbah, la ka dei ka shimet, la ka dei ka duk ka suk, ka jynjar shitom, la por Covid kumto ruh la pyrshang shitom. 15 tylli ki block ngi la pyrshang. Te ha jingshisha ka jingkhmih lynti jong nga ka long haba dei bad house connection ngin leh bha. Bad na kane ka sngi ki don, nga dang ïakren bad ki engineer, haba dei na ka liang jong ka PHE department, nga dang kren bad block 13, nga ong ngin leh kumno. Ngin leh kumno ka block 13, namar ka block 13 kumba long mynta ka um kam don shuh, ki la juh ki ong to. Ngin sa pyrkhat kumno rukom ban leh, ki don hi ki lad lynti. Kiba na ka liang jong nga la kren bad na ka liang jong ka PHE department. Ngin sa peit kumno rukom ba ki house ïa kine ki um, ki pump platform. Lei um sorkari ban ai. Ka da sngewkhia haduh katta katta na ka bynta jong ïathuh ïa phi, na ka bynta jong kane ka block 13. Na baroh ki block kiba don na block jong Nongkwar, baroh ki ïoh um sorkari, ïoh um PHE, hangne ym ïoh. Te ka don ha ka jingsngew. Hynrei hapdeng jong kata, ïathuh ïa phi, ngin ïa pyrshang hi kumno rukom ban peit ïa ka bynta kaba dei na ka bynta jong hangne jong ka dong 13. Te ngi sngewkmen ban ïohi ka block 13 ka la heh, ki briew ki la bun. Bad nangta ngi don shane khmat mynta sa ka Marten. Baroh ki tip ïa ka Marten. Ka Marten kaba kumno, ka Marten baroh ka jaboh jaban jong ka shnong la buh ka Marten. Hynrei kawei pat ba na ka liang jong nga nga ju sngewkhia bha. Bad hapdeng jong ka jinglong jingman kumto mynta kumne baroh ki ñier. Hynrei nga sngewkhia bha namar ba ki don ba dei ki nongtrei kiba trei hapoh Marten. Ki la don la kumno kumno duna hapoh ka 50 ngut kiba trei hangto kiba na ka liang jong ki ki tan te ki ïa lum bitor, ki don ba lum, ki lum ki ter ki tar bajot, sngewkhia bha. Bad ngi sngew hapdeng jong kane ruh, ka sa poi ka por ba ka Marten hi kan ym don shuh ka Marten. Ka Marten kaba long mynta kan ym don shuh ka Marten, ka sa poi hi ka por. Bad ngi skhem ka sorkar hi ka la pyrshang hi ban wad, bad ka shu long mynta ba ngam don hapoh ka, kam long minister, ym shym ïoh leh budien bha ha rukom kaba dei. Dang long hi lashai ngi skhem ngi sa ai da ka direction kumta kano rukom ban leh kloi. Bad ngi skhem kito ki briew, ki don ki briew ki bylla ba sngi. Haba ha kine ki sngi mynta shu katno ym pyrkhat. La wan ki briew kynduh ïa nga, nga ong phi bylla, ngi bylla hapoh Marten. Te thuh ka jingïoh ka don ka jingsngewbha. Te kum kito nongbylla pat ngi sa peit shano pat ngi ngin phah. Bad na ka liang jong ngi ki la bylla, baroh shi katta ki la bylla ha kata ka jaka katta. Ym lah shuh ba na ka liang jong ki ba ngin bylla shuwa shuwa namar ym sngewdang shuh. Te ka dei ka bynta jong nga kum u nongmihkhmat ban pyrkhat kum kita ruh ha kaba ïadei bad kine ki nongbylla kiba don hapoh jong ka Marten. Te to kum nongmihkhmat, ba don ka jingkhlieh na ka bynta ki paidbah. Sa shisien na ka liang ka jong nga ngi sngewkmen ha kane ka por ba ngi ïoh ban plie ïa kane ka surok bad ka long ka jingmyntoi kaba khraw bad ngin ïa khmih lynti shibun kiei kiei ki kam kiba na ka liang jong ka nongmihkhmat ngi pyrkhat na ka bynta ka Mawlai constituency baroh kawei. Ba ngin ïa don kumba ong mynne, ngin ïa khmih lynti lada ka scheme ka biang ka jaka biang na sdang ka thie ka bynta ba ka lynti ba num Kharkongor na put hangto. Ka khmih lynti da ka biang na sdang ngi sa ka da ka biang don ka jinglait ka lynti ka ki briew ki ai jaka na sdang kane ka them hangto khmat i babur i jingsniew surok. I khmih lynti kum ïa katu ruh i khmih lynti ba ngin sa propose shapoh ka PWD department. Bad i khmih lynti ba hadien ba la propose bad PWD department, i khmih lynti hi, Ngi khmih lynti ba ka jingmyntoi hi kan long jong paidbah. Ka don ka jingmyntoi bakhraw. Ngam don ka jingartatien. 2023 hi ngan long MLA jong ka Mawlai constituency. Phi sa bat ïa kane, phi sa khmih leh kane ha ka 3 tarik December hapoh 2023 ngan block Khalai. Ngan nang long 100%, ngan nang long hi u MLA jong ka Mawlai. Ym don pat don, ym ong ba ym dei ka bor jong nga, ka bor jong U Blei. La pyrshang ba la hai bor i barit ngan trei, ba i barit ba ka jingkyrkhu jong U Blei ki sngewlad ki lynti, nga skhem ngan nang long hi. Namar ba ka jingthmu jong nga, kaba ong mynne na ka liang ki nongkren, nga pyrkhat paidbah. Kiwei pat de ki pyrkhat namar ka business. Te ka shong ha ki paidbah jong ngi. La u briew pyrkhat na ka bynta ka duk, ka suk, ka jynjar, ka shitom, ka roi ka par jong ka Mawlai. La u briew ba kyntiew ïa ka nam ka burom jong ka Mawlai constituency, hapoh assembly ruh kren, barit sha lane sha ki press ruh kren, ka jingeh jong ka jaitbynriew, la ka dei ILP ruh kren, la ka dei kiwei jingdonkam ruh kren, la ka dei ka border ruh kren. Dei kiwei kiwei na ka liang jong ngi hap ïa kren bha ha kine ki sngi mynta. Bad shen ngi sa pyntip ïa phi ïa ka por ha ka ïa ba biang ba kum ka UDP ngi da pynkhreh ban ai sngewbha Christmas na ka bynta ki longïing longsem kiba duk. Bad ha kajuh ka por ngi la pynkhreh ruh ba bun ki dang don bun ki kam ki jam. Ki kam ki jam kiba na ka liang jong ngi kaba ngin dang trei mynta haduh kat bym pat declare ki election. Ngin dang trei shitom haduh pynthikna ba poi election ba ka bom na bom Mawlai kan nang ïeng biang shisien, ngan nang ïoh biang ban kit ban bah, ba ngan nang ïoh ïa ka ban peit kham bha ïa ka jingdonkam jong paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Ngi khmih lynti ba paidbah jong Mawlai ki dei ba stad. Ym dei ba stad 2018 ngan ym jop. 2018 phi sngewthuh kumto ka long kumto. Ka dang mut ba phi sngewthuh rem hynrei paidbah Mawlai ba stad. Ba bun ki ong silent voters, ki nongkyrshan ba napoh napoh ki dei ki mynang ba stad. Ki la bishar, ki la peit mano kham biang mano kham bit. Bad khamtam eh mynta nga la ïoh bha rukom kaba kyrpang, nga la ïoh ban leh bha. La hapoh assembly, la hapoh assembly, block assembly, man ka assembly ngi skhem. Naduh ba sdang assembly haduh ba kut assembly nga la ïoh ban kren bha. Ïa issue jong ka Mawlai bad jaitbynriew hi baroh kawei ngi sngewkmen. Haba nga kren ma nga hapoh assembly, nga kren ma nga hapoh assembly, ki paidbah ka long sngewkmen, MLA u kren. Ban ong ha kane ka sngi mynta, haba long ba phi sngewkmen, ngi skhem ngi jop ba phi sngewkmen. Ki sngewbha Blei ngin shong ha ka bench kaba nyngkong hapoh assembly. Kiba ïong kiwei shadien duh. Te nga skhem ka shong ha ki paidbah. Phi sa phi wa u briew ba shong shadien duh jong ka hapoh assembly, ne phi kwah u briew ba shong ha khmat, kata ka shong ha ki paidbah. Phi kwah u briew ban kren, ne phi kwah u briew ban shu leit thiah hangtai, ne ban shu peit kai. Ban shu peit kai ka long ba kiwei ki kren. Namar hapoh assembly kam dei kaba suk. Te donkam ïa ki briew kiba experience, bad ki briew biang, kam mut ka ma nga. Dei nga ong, don nga na ka liang jong nga ka mynsiem ka ban shakri.